ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. BDWS Career Academy kan penlong ni Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga poshi pawje ha Shillong tura bat cleariat. Kum shibenta ban pen mi khajana bat ban pentikana ba kanum poi shadu uput ban shamjing ban siu tulop yakinong Trei ka KGDC ka executive committee hapo ka jingalam jong ba penya sing CM genra no yak Ophis Trei kam jong council shakathan New Shillong habai kran mikla pathai khubor uba penya sing CM lai thu ba kila deb ban ai da ka shithi shaka sarkar ban na kalyang jong katran urban affairs kala ajing tip balamang ban aja ka shamau khanu mau padang Shu uba penya yola pentip ru balada la Pynkynriah an sa IY no yak Ophis ka badan menta khnang manla man penmi khajana mat kidang wa ru ka jaka ka bakham shajan nila ekran in sa shimpat ekrai baladan kam ban Pynkynriah no ek Ophis Trei kam jong ka council nang ni ban lech ko we pat jaka kumbang la pentip ka house dan khndia banai mensua bangila pan jaka na ka state government hapon New Shillong te Henry kumala ban suthu baka urban affairs department kala pha city yangi bai ka jaka la ban ai shapo kanika New Shillong township plan ka bai dei ba kanika administrative block jong ka sarkar jila ka badan chapo mau pedang mau khanu te kala khampaji desit ngia lai ngin nujol ka jingjengai na po sor shiti te Henry nakalyang jungi nila persyang pat ban watlat ban yok kham shajan te ka jingthmu hi jong ka executive committee ka long ba la dangila ban Pynkynriah kan kham kuloi ka jing Trei kam yangi kum ka council ka baar pat la dangila ban Pynkynriah kani ka Ophis Trei kam ka bangidan mata ka badan ha kani ka chakayo le sibala ban ong ka commercial area nila se ban IY no bakan long no kum ka we na kalat jipni khajana ne revenue ya ka council